Kolong gajing gendit bantip bagi bajla giwan poi nadu ijaka bajngai ba. Nadu Bihar, Andhra Pradesh ban yo syong dukan bat lek kam khayi hakatan kaput. Kami khaya bat ke Bangladesh jong katan balat East Kasihil. Ia kan nilap di kaseng FKGGP South East Kasihil Border Circle kebala penlong yak jing kanra mentak kasengi kasotrik yong ajapusan hapok ke jing la musamla kelmen syangdia. Kaseng kebala penlong yak jing talasi tringraisen hagiyau kaput jong katan sunatola nong kriya haduk kayo balat. Bat kalap bagi don kijaj benreu bumdai kasi bawan nagiwe kijela bayo ban rung ban mi lai lut syagi thai nyong kendong ban le iki kam khai pateng ban kni i khai pateng gi trai snong kaseng FKGP grapha khangtra no yaki dukan bom don trinesen chisendon upsten kaseng ora kentu yaki sim ki soda gedang ba snong bat discount sil bakin perking pha ban tel akam ban nom ai trading license yaki bajela krang bagi trai melukin om sya kni hakikam ki jam ka ong ru balada ki bor paniya kimla bentel akam kaseng kan sasim yaki we gipat kisen jam banle rada dang lap biang Ini kum ka seng FPGGP Southeast Kasih Border Circle hadin ki jing syong meeting bunsin bat man kapor naliang jing kum ka seng ni jupat ngor nakabanta ka jing rung jing mi jong ki benderi nangta habadai bat kini ki trading license bat menta ka sengi naliang jing kum ka circle i wan man hiar hakini ki thain bordar ladu kenang ni na balat sadangar bat sa sanutala bat baru kini ki area jong kanika dangar kini ki border area nilang jungi kaseng keba ka bangilap kolong kat bangidang ya lenti bangin wan ban hiar sini se border ngilap iki kat tu kene ki kali ki dekhar ki menderi ki bawan na Bihar ki bawan na Uttar Pradesh ki bawan ra aru bat kitiar ban wandi wan sani si ki thain border tikai ka bangi don ban ong hangne isngousi kalong ba kumnu kini ki breu kila bandrung light luit sa kani ka jela jungi undai tang aki prengsor ndai sadu sane sa than jungi ki thanong kendong dan jungi kum kaseng habangi ya kendu ikum kini ki breu la persang ban kli ki kilawan direct nadu na Uttar Pradesh pat na Bihar banwan ban terwai ki tiar si kisnong ki thau kum ta kani ka ngei ba yaling jungi kum kaseng ngei ba kalong ka jingma habakini ki breu ki yo bandrung si kisnong ki thau ngimtip la ki ki breu sniu na ki breu ko bha lane ki don bat kuwi pat se ki jumut jongki banwan sa kini ki than ki jungi kum tang lang ba kani ka lenti ka bangi kum kaseng ngiyat na ka bata ke jing khandra ki trading lesson bat ki labor lesson na ka bata kini ki bri ki banabar ki bawan sa kini ki than ki jungi bat na ka bata jong kini ki bri ki banabar bawan ban terwatiar se kisnong ki jungi ngila IT no sya ka mosram PS bat hangne hadangar opus bat habang irung sa kini ki yau pat ngilap babon ba na preng jong kini ki nong song yau ki dekhar kini ki non tribal ngilap ba kim don wat hang ya katring lesson ru don ki ba la kut katring lesson ka bala slam bat ngi ba kene kan bu ka jingma na ka banta ki breu jungi ba kini ki yo ban khai lai lui ndai kat ba ki breu jungi kilong tang kinong thiet te kumta ni sngo ban ong balang ba kane ka kruwa ka basai ka bangi ngi don hangne ban pen sngo la kalong ya ki it ki hima la kalong ya ki board district la kalong ya ki board of sarkar ki badai ban pet bat khmi na ka banta kane ka turit na ne na ka jingdai bat kini ki juru jingmi jung ki bri ki banabar tik nalang ji ko masang ngi don ban kentu kumne ban ai jing trelang banom isu lese yakini ki trading lesson la dalong ka bala kum tangi kerpat yakini ki sim isordar balada beki kila banom isu yakini ki trading lesson ngis kam ba kandong kalat ban aikam aijam baki bru jungi kila ban trei kini ki kam nomor kumbangi i mata kini ki kam baki bru jungi kila ban trei kila ban seng bat kanlong sya ka jingker khu na ka banta ki nong sus nong jong ka than ko jungi bat susu hakini ki kendiat sengi ngilap kidan ki jing trei ki ba ki company ki wan ban trei kom ka GC construction company hangtei hake area Thonbroi
Kim don wat tanggal level lesson ro. Kiyo aging tho na Jante Hills kat ba kiwan ban tray sa kini kithan ke jungi ke badai ke is ka sales. Kum ta ke bas ngulungo. Kum nu kini gibreu ki em lat lui ba ki yat lat lui. Hakadong ka than hakari ba ka jat badreu bantu lane bandutino ya ka khai ka pateng kayo ka kot jong upai ba jong ka pri ba new trap ke jungi. Kum ta na lang jungi sa chisin. Iketujur ikibor district council ru bakin sim kya ban district ban sim kya balalong kabala banom isu yakini ki trading lesson kenang bakan kalat ban aikam lene ban aimen sim ikibru jungi bakin seng yakikam lajong detang kata na kering jungi kum kaseng bat leseng yen sawan biang hakwi pat kipor ban jurip na kabata kini ki nongsung yo kibade ki non tribal pada ngilap biang sa sisin ikentu pat yen sa simru de pat senjam kum kaseng